Pat ki prangai haus nem meladep da bon ki benai hai ka banga de ban wan hande Brei ki dau bom la kier jong ke distam da met ka khang la bangan yo ban wan par hai ka por munta la pen bek biang ya ka program rengkat ke jingkwa ka donu jongahi batro ke jing pensngau Baik ke pengam semula poi mention semen pangan yo pan don hagen ke seni ngaju kwa gerpang hi ban poi hagen ki balang ki bapdiang ye ki jing sen he kum ki jing sen asli ki jing sen na Sngewbha ban don bat ki watang ban yo ban ye pelong jing duai bat ki kum ye lo yo mentan nak kita kena kerja sang asli Sngewbha. Bak nak kita kena kerja sang asli nila duai la bon kapor. Hakiyin disam kebini don. Yang tip ya kata, bapingat ya kata, baro ki prabengat kita asli ki duai yang kerja sang. Bagi don kerja utrai unam ino. Wat la ki don ki khép ki bagi Sngewbha don jing kum no re try nam ino ya ka balang hani ha ka ba ka jing sang ke bagi yo kan long ki sang ka ba job ya sisha wei ki long mi long pa ngai ku Blei pi ke ka por bat nga Sngewbha bat ngai plek pangi ma sene aru ngam song mi lenti bin don mari tengah senang nani Sngewbha ni namar iit bha ban wan ye kendo ban wan ye selok haying ban wan wat tengah barabor ban Sngewbha skadi dan tajongi hachwa bengin ya pan de tin jong Blei na kwa bengin wai ko ke jirwai tagat kat ke benen kom bat ke kharos ke jirwai ke besif pa sa tho sa Kajing rawai ka bachik pa sa pusa. Bat ya kani kajing rawai la sim kaliang da ka balang ke jong Blei ban bo ika ha kani ke kot jirwai sim jong ka balang ke jong Blei. Kajing rawai ka bang syong la thao da ki long pa jong ka balang nang ni la ni na kiwei ki ri to ga pertai la sim kaliang ya ni diwai na ka wei ka song book ka balong ya ka the song of echoes na ka numbar ka basipa iwe la sim ya ni diwai ban ya sim ka ni diwai ka long diwai ka bakoda sibone ngala persyang ban pet ya ki nonsna Nong thọ ya kena ke dirwai ngam syam lesem nakini ki index ke baki labo mano ba thọ dirwai mano ba translate dirwai ya kena ke dirwai ngam syam lesem tang kawe ke jing tip ke bang tip bat baro ki dirwai ke bang syam lesem bala don terteng hani ki basnalani ki ban translate ban copy da ke jirwai na ki wei la dam don kerteng kanu kata ka dei ka bala bu do nongsna dong ni jirwai ide dengan khodi di ba joy Pastor J.J. Nichols Roy the way ni ki Briew ubangi la bandong bas Sngewbha tam na ki Briew crowd jong ka patay pala yo ikanam jong ka jilong bas Sngewbha ka ba crowd hadu kata pala yo ikanam wat na kasin bilang tiya kani ka jirwai nga nyaw ka batalong ka wagi jirwai ka ba ilajit ka pang batalong ka jirwai ka ba dong haka ya ka theology ka ba jeliw hadu kata haga dia day batu pertanyaan si ngin wai tengah dekat ka benengkong
bat ke keras. Ngabut yo Jesu, ngan yai but yau, halenti bakin, oh ya lam ya ngan abad duai, shani abad konu, antini yana, ngan nom yaksama, ngabut yu Jesu, ngan yai bun yau, ngan bun yu Jesu, men mit bat men sngin, ngan abad duai, shani abad konu, ya Rab yana bande kabade. Ya Rab yana bande kabade. Kata kade ka kentim jiwai kabakia sikadie ya kaba nilayos nyaw lanba kani ka jiwai shemensi. Hagan ka por mantang ye phane ka tin jong Blei na ka kitab Genesis kalanong ka basaw ka dekot ka banengkong hado ka basaw ngin puli. Bat ngan puleru naka kitab kikam ke apostol si Paul ranong ka dekot ka banengkong bat hado ka basaw. Kikentin ke baong puni. Dew Adam ula itu ia ke im ke tengah dulu. Bat kala pun kun. Bat kala kayo kan. Bat kala ong. Ngalayo ia Briew nau try. Bat kala nang kapat sayo Abel upara dulu. Baru Abel lalong nongri langdrat. Barukan lalong nong rep ya ka kendel. Kala jiate andala kambons ni. Barukan lawalam na usok ka kendel. Banlong ka jingay mo yaw dry. Baru Abel ru lawalam ya kibalakan kong ka kenhon jamu. Bat na kibakam sngat nakiru. Dew dry la kmihon. How Abel bat haga jingai mo ka jongu. Kam ke apostol si Paul nong ka tikot ka banengkong lupasaw. Tila dona kai saria weu Briew bakateng Cornelius. Ramba chispa na ka tinhun si Paul lakot ka Italia. Briew Blei barwa septing yo Blei. Lembat ka yin yo uparo. Wala ay si bon giting ay snay ki Briew. But dway de how Blei klem na bot. Wala yo isna haka ito pao. Hamal ka bakandai baje mensni. Yaw angelo Blei ba wan hapo hau. Wala ang hau. Ko Cornelius. Ude hawala kmisan hau. But bau dangken dit wala ang. Kumno kenra. Dew laya tuhu. Kijing dway jome ba kijing ay isnay jome. Kila kiusat kum kijing kenmau. Hakmat Blei. Nakini kidkat kibangila pule. Ngakwa pan ay kijias lok. Hagan ka po. Kaya tin kabat imli jong Blei. Kijimut kibang yok nagatin jong Blei. Katno
Kim don ke jinga day ban punya day ki haga jingem jongi marway nagini ni dekot ke beni pule ke ya tho ni ya kan long ye long sem jong adam bat ke armut ki khon ki don bat armut ki jinglong don ki khon ki don kani ke day kurukom ta long Briew man Briew lada armut ki khon ar ki jinglong lada laimut ki khon ki don la ka jong ki long lai benta kamnyar bandon ka ju ka jinglong ki khon ki bang ki bang lapan sam ni lapan ramba mre ki don la ka jong ka jinglong Hakwa ban kedeu kendiat ya ka jinglong jong geni ki armut supara ukan baru ada ukan kum u khun nong kong jong ka ye ki reu ndai ki reu teman kam tam ni ka Bible yau khun nong kong ke da nyeu ko dor kam krau ban ya ki wei kat kum ka jing pau hamang ki thep jong kat tin jong le hang ni yo i yau ni khun ban kong jong ka de gan long ye u don hu ya ka jinglong ka pa phe u long Briew u ba dom riang bat u long Briew ba dak da ka jing bitar shen baru long Briew ubat dak da kam sin jam ka jing bisni jam ka jing pihun yalau jam upara ujang kanta manda bolu yo I osnyo ke ki ba mo ki ba no para le kata kam sin ka jam ka pelong yu ban bitar yau abel udang do kam sin ka ba khanap ka ba khwan hadu kata-kata hari ni syau deu beruspa unong rap jong kalika ubar reuspa ubakar hai ke baro bat na kani ka jinglong ka bau long la pelong yu un kalalong nong penyap Briew bala jusin yu unong penyap Briew ubanen kong haka Bible amaro penyap yau para u ada long bana kata ka jinglong ko bola long ula phet no nak mat jong trai barbalik syong pat sha ka wei pat ka rinot ula mit nak pereden phet hi ndam ba be ayu phet hi kata ka de ka jinglong jong Briew bala le ka no ka jile ka ba pher na ki wei ki para ben Briew Julai pet kum ka dak jong ka ding pet wi maka jilaran ka pelong yu ban long kuta wabel ulong ukun ubabha kata ubajam yo uban loy uban ha u don ka donut ha u don ka mesin ka makam per ha ka ji de bon Blei kanu ka bau le nak kau Blei kat kom bapau nak ada beni pule long Briew badap da kan sim kabas bun kata baki jing ai ke bau lawan ai mo upet yo mendu bau ai mo yo Blei uru dang kan sim man ai mo yo Blei wan ai shau Blei kabamut sekakam jong Blei mereka mensim na umen itu bau ai da mensim ka bakwan ka mensim ka bakamnap da mensim ka balalot ka mensim ka bam it pura yo Blei u ai minta kade ka por banya ai mo u ai da kata ka mensim Prabengi biyang tra Jesu
hagi jinsen assembly ki bani pediang lane gino ki jinsen kaba don kam haga balang galong ki jing ai ka binyapan pediang mentang ni dan yo snow bala lom bala pediang ki jing ai nagum ta ke jinsen ni ai kumno Om menegak tin ka bini pule deu try ulak me hon ya ka ji ai jang o ha ka ji ai mo kane ka long ka benta ka ba krau ba ka ba don kam ba nim shem jemut na kane ka julong jong aber ha kane ka poru blei yo i yangi ya kane ka ji seng Kantam yepi ki prabanga yake ka balang. Ka jesa asli kumne ka lapol. Ki kmadjo try ki yo I ba ki jngo yepi hagan ka balang. Kondo bi ai shau Blei. Haba bi ai shaka jesa ka mot bi ai shau Blei. Bi ai ka donut ka ba kondo. Pila lenen yakabadei mande. Lada don kemen sim kamnap kemen sim kwan ban ai shaka kam jong Blei kanam pelong yau Blei ban kemihun bat kene kene ka lang ka banga Sngewbha ka donut donga habanga pune kene kelenong kabala om deu trai ulak kemihun ya kajing ai jom ada ulak kemihun kane kajing kane katin kemihun kamu udah Sngewbha udah Sngewb kemana banyo I bau ne ukna u abel u ai shaka kam jong Blei udah jit ai lagi sok nengkong naga tin jong Blei kahikai yang ilang bau Moses habau Blei pesan musim yu un ai yaki sok nengkong un ai di sok nengkong nagi meraki bau ri un ai di sok nengkong nagi jing rap bau rap un ai di sok nengkong nagi no ki bau Blei kerkui But hadu menta kani ka hiar pateng. But ni yayo Sngewbha ka na kapor. Dan si bon ki prabanget. Ki bawan ban ya kendu. Yani ki pastor manong. Kani kadai. Usok nengkong. Kiyo kam kiyo jam. Nama swam kiyo kam kila padwai ki Briew jong Blei. Kila padwai ki prabanget. Onda ba kila yo ka kam. Don na pedang dong ki klek ban ai yau sok nengkong. Dai kito ki manang ban Sngewbha yau sok nengkong ki walam syautrai. Kata kadai ka bau Blei Sngewbha ya u apel la ong hani habagi pule. Ula ai wala walam ya ki sok nengkong. Ula walam ya kibala kanengkong nakat kenhun jong maru dew nong ri langrot no kanyo ka langrot kabala kanengkong hakapor kebobe ban ai u ai data kabumut ujit ya kababhatan ban ai yo Blei kata kadai kabau Blei u Sngewbha ban pet yo abel Komno para benet bi hau tra Jesu. Ka Donald jampi u Blei yo I. Komno bi ai shaka kam jo. Bi hai da ka kam sem ka banado ka Donald pila le ka badde hakmat dong tra. Wat ki jinker ku dong Blei. Kin yai long lem ka batri. Ngam ju klet ka way ka jiseng ka bang poi hak away ka district city times that me ai chin plau tau pravnet wong ba
Hagapor kami kediang dia jing sang asli. Laya ai saka kam jong Blei nin perkatsu hanus nemin bande. Hadu kata ka jing slay kata ka mensim ban ai. Hreu ong kalong kapala. Hagata ka snem ka kam dapen ban banyak diwai snem. Kata ka dia dak jong jing perku jong Blei. Ya kita di pak hai daga donut barok. Pagi don ke dingat, mapigi perang ni hamne, pila le ke, nak kau try, haga dia deh bakat ni kejisan, try terkui, jo Blei bala terku, ya kita kiba asa kakam jo, jo Blei bala terku, nak kita jompi hamne ru komjo. Ilias niaw bala pulih kita ke apostol. Yau Briew uba ai daga mensim ke bakmen bat ke jing duai bat ke jing ai hadu bala bo jingkan ma yaki hakmat jong Blei dan cibon nangingin ju perkat yaki jing ai jongi hano yano yaki jing duai jongi kumno Rev.B.P ubo jingkan ma yaki namara bau anyal wan napneng Banwan pun pau hau Cornelius Linius. Ban on you ki jing dwai ba ki jing ai jong ni. La bo jing kan mal ki ek ma Blei. Yang el ki jong Blei, dei kita ki jing thau ki ba Blei la thau kapang. Bakin lek hangno ha ka ba Blei hukum ye ki bandai. Adu ba sedang ka pertai, hadu mentaro. Yang el ki jong Blei. Kidan kibau Blei la pendang kami. Pat nak buka Cornelius lawan angel pan kreniu pormen sni. Uyotia pat itu pau. Wan angel pan oni untuk bumi pulih. Kijing dwai pat kijing ai jome. Labuk jing kemal ki kemat Blei. Perabagi bihau tra Jesu. Bila le nak do try hanga daga jinga sen asli. Try terku yapi. Onda bo jingin mau. Ayo bila le ayo pinsare. Ula bo jingin mau ya kita. Bo jingin mau kita. Namar pi ai so try. Daga download. Kebak mana kematong Blei. Ujo Blei ubabishar ya ka jingla jong u Adam ya kecilnya jong abel barukan ujo Blei bayo ini mentah dari jinseng ayu ni le hak kecil jongi man kesni ayu ni le hak mat jong Blei man kesni hato kecil le jongi ki long nem ki bapen Sngewbha yo Blei don kecil le ki ba mangi le ki Briew ki bisyar nabar don bala banglat nagata kapertai karkom Briew sa bisyar nabar uto Briew le kumno kato gayin ka le kumno habajia kumne habajia kumtai don sibon ki Briew ki bangju perkat nagata Henry Blei wa bishar man Sngewbha menit baru Blei yo i man kasni ya ki jingle ki jongi laga de ka bade ne ka bomde upet bat u bishar halor kata ke jingle jongi kaban pun Sngewbha yo Blei ka bau Blei nong te tra lakmi hun ya ka jingle jongi try prihun yang kata kita kalau kita mau pengin orang kijing lek joni kila pedang nak maju Blei kai garanti ka pengin buk jarade kena mengin share bau Blei pedang hun dan ni pet hun ya kai ka pengin lek kai kala dan tang kawai garanti ka pengin la ban ong dakane garanti Blei
petiang hun ya kai ke nile kata galanti Sngewbha ni tu pitang ko we kano ke jile kabaya de batak tin jong Blei kata galong ke pen Sngewbha yo Blei kebalat nanta ka bumot lalat kano kabaya de batak tin jong Blei la dengi le ya ka kunta thik Blei Sngewbha kata ki we ki la banong da kuwe ki we ki la ban bishar da ka pensrim ya ka perthai ha ka jinglong lem namar ha ka na ka perthai Kristan dungi menta ka jok dungi menta ni pe ka jinglong lem ka ba le lem ka ba la im lem ki we ya perthubot kom ta Ladang long ki Kristan ki ba im haga jing lem haga jing pertu lem komba im ki wei wala kam de kalenti ngin bakla ni komandung Blei repet na ka tin jong Blei ka balang ka yet ni wa krautan ya ka jing im jongi ayu le ta ka ya de ba ka tin jong Blei ta ka la biang hakmat jong Blei Klem marketin anam don jing penrem anam don jing ong hakmat dong Blei namar ka tin kalong kadak bat kasaki kaban pensan lan ban penrem yau Briew hadis ni pakatu ke utra lakmihun ya ki jingle ki jon u abel ya ki jing ai jong kane ka kedaw ya ka jing ai re baro ki jing le jong lo ha ka jing u Blei bishar ba u Blei yo i on don ka bari hakmat jong ka we ha ka jing khop ba ka jing tentu jonga ya pi ki parab ngai bat yaladi khamtam kalong kabadee yani ban bishar man kapor komnong im kumo on no wai shaman sim bejir wai ka besis pa nyopun ril da matla nendru punjo komno ki penitna ya ki kai ki bakho ki im na em kum kamon ukra ayung ile mangasni hagadiye de bat Blei komyo ila penhun ya ka danu jong Blei banong lakmi hun ka jingli yang Rev.B.P Blei kmi hun am ni ya ka jing ya lenti tu ni ka paman kasni Klemar katin si bon ki bala banya kendo la ka jong ka jisem. But hati ta ki jisem nilangan ban pun Sngewbha yo Blei. Ne ngin su snap la dan yo i ke bom debu. Ne ngin ong to ngin ya lem ku mayat ke pertai. Hatu ke biang bangin ong kumta ngin ya lem ku mayat ke pertai. Habajia ki jinjia ki bom la sipan perkat da kumno da baro si pertai ki la kren bang yat da ka pertai long lem kumbang long lem ki wai la dangi piang la dangi snap ya ki Briew ngin bakalan la dangi snap ya ki Briew ngin bakalan ti beto ngin tenjuk ya la de ki de baru Blei ka biang em kani karukom im kani karukom ya inti lada ka mensim ka syai hakmat jong Blei kani ka jing yen la kani ka jing la ka long ka pedemon hakmat jong Blei ya royo trai lan bagi jing tenjo jong ka jing im ngalama ha ka jing im ka jonga yang jing tenju ki bakrau bat ki bang magi pelayos nyo ya ki jing tenju habani shen kam tam ki bakham krau
Don't way ramba na jangai ka senong ka bangasong. Ulat dawan kenang satu sayi. Klem de dan kam sano baik na la senong hayin tuni. Dik bau prabangit na jangai wan poi klem poi berkat. Ngong kumne wan poi klem poi berkat. Wang yos nyew ye kala ka babe sa pang jompi. Nada wan kenang ban kelia pi marmar. Haba ka jia komta komno hile. Syongkai baru daki kerta. Na batayu bat na peniyu ya ka den ke Blei. Umi na ying daw lalipay. Ngalakon bat ngalakman. Nganang snap so yano ngan snap ya ka tin ke Blei. Ayu ka om ni pengide bangde. Ngilenem ya ka badai kumong norway sin try ya rapinga ande ka badai. Tentang bagar wai ni wai marwai nga jaw mat. Nabot yu Jesu ngan yai bot yu. Nabot yu Jesu ngan yai bot yu. La kan lenti ka kim kanu. Nabot yu kata ke jingem kabangi dan tamban Sngewbha. Dogin mi na ka jing sen prabangai ayo ni le na kam tau try. Upet hon em yangi ya ka ka bigila na kam ta jong. Haga dinge de baga kam jong Blei la ka long ka kam chia sem le ne ka no ka kam. Utrai kami hon em yangi man kasni. Utrai utip ikiking jam jongi kawai kasni. Manta kasni ka baal ka prateli house number tmai ni bo. Pimat ayu hakim ki abu prasni. Pimat em yaga ti jong trai haji yalim ti jong pi. Torin persyang ban ga dingem kabangin shem bau Blei Sngewbha ya ka ka benile. Ngan plai pi ka we di pla ka bangit mereka berdon di tinggal. How new nai January marirung hanus nem kebatmai jilat anda lawan sok nem terah per ulah kedia. Lada suket tang berbam ni nampang not dalam poin ani artli kita nak usah nem terah kila kedia kala habs kindau. Utenat ubah baru sok tadi kena kim dan por bansin tip ke kerki ngamla ban tip usah labun badan gadak kabajak. Anda lawan layar rumah perlai besar ni kan tip nanu kihum. De kondoni ba ya trekam senang orang bentip serang padang. Yang nimbang kandang di mentoi beni yang yen cubu hadir tuai. Utrai kren, lalu utrai kren, walam dan batik mano Henry kren lagi, bakin wan klar badai lagi bangda. Hak ke step, anu dikena kiwan hadir. Ala ilmu kita kena kiwan ba sepokat asmen itu. Marerun pandang kamayu ni kuat ni kembu ipi medo. Padu dan amdan berkot dengan ini. Ayah tan. Ayu kidan kan. Ni kuat nan pan ma ipi. Oh, saya mapi bapen kedia musuh. Oh, pelahot minta. Amano bapai pi banwan. Hatu don ba mahami pi banwan. Mangi dalade. Ni Sngewbha don ke ti penrem. Bat ni wan mentah ban telah.
ni ngo angai mu Blei na mendakan ni kesni kolong bagi kai ke pakrau yang ngai bangi mende kan guslai la di cia kan no ke cia utrai yo utrai tip utrai le la ke bentar habani le ya ke bede na ke bentar utrai le na ke bentar ke bede na ke bentar jongi dan cibon ki bau Blei ukat ku habikian di jongi habani mat cibon ki jinga utrai tip kam hayani ayu ni de pande kombau abel ula ai yaki bala khan kong jangu shau Blei to ngiru ngindang ka donu ban le yo Blei ka babhata na ka chikem jongi ka balong ru ka hukum ka an ka bau Blei la pha lang bau Moses hagi kun Israel bakin le yaki ka babhata nang tau Blei ban ai yaki sa tong jang ka chikem jongi hitip Blei panula ai ni yo so ni kong bahakle kan na kan ta jongi Nang man pelong pat yang ki sok nang kong ki jong sok nang kong ba kle kam bau Blei la ai yang ni udai kun marwai ku Jesus Christ saking dia teo yin yo ban ya kren ya ke Good Friday ya ke Easter Sunday man kan mau bau Blei ula ayo kun tu syakane ke pakai Pandang sok nengkong nak kita jongi bu air ni. Baru dewu sok nengkong jong kejimi pat jongi. Wapas Paul Ukraina kini kintin ban penyedai. Ya kene kejing air ke bakrautan kabau Blei la air nak kita jongi. Nak keciti ke nengkong ki korin gelnong ke katsan ke dekat ke arpau ke om kunni. Henry menta yau Chris la penmi pak na ki bajak bala jelong sok nang kongken ya kita ke bala yot chiano ujakot hagala nong ka nang kong ka dekat ka bakapra ong kumni da ka bau la mon Sngewbha wala pen khaya ni da ka tin ka jisha bangin long ki sok nang kong na kijing thao kijong ban pelong ni di son kong na kijing thao jong kata kade ka jingker ku ke bau Blei ulat mun bom jukut balada mangini ijo da ka dono baro kumba iku abel ban ai ya ki ban kong da ka kenur ula dep ai ni ya ke chung ik bakrau tan yo kun kong tu balong son kong ha ka ding lipat son kong ban lipat nama jongi bat kum bauli lami pat nama jongi ngiru min lipat nama jongu bangin long kita kisan kong kita ha ka resmi tabakhadu to tram kar kui ni ha ka de jambe Nimi na kena ke Jason, bo ya kena ke download ban keli man kasni. Ayu ngale man kapor. Hato ka jingle junga ka long em ka bade kat kum kamon jong Blei. Ada ka de kat kum kamon jong Blei. Long balaga ku ka jingle ba im baru Blei ka ne bat kan gai ne. Hado anda kot ka jingem na kena ke do try unkar ko ya kine ki kintin ki ba kendiat hagane ke janbe na kamta ka puram jong Jisu amen but amen